Chief Minister mynta ngi don tang saw ngut. Hynrei ngi ïeng hangne na ka bynta ka lawei. Kita kiba don shatai lada ki ai sha ka jingkyrshan kin wan. Hynrei lada ki shu wan ban long tang ki nongsngap. Peit u peit ko ïa lade em. Namar kane ka sia ka pisa ka la ïashim la ki la ka pud pat kam ïa ai. Ong kita ki longkmie Bah Ardent la ong wat ju sngewbit ba ai hi shim beit ong khublei shibun. Kato ka pisa kaba ki ai ïa phi. Kam dei kaba ka umsyep ka jong ki, ka dei ka hok ka jong u paidbah ba u dei ban ïoh. U paidbah u ïoh katkum ba la mang da ka sorkar, u don ïa ka bhah ba ka sorkar ka la mang ïa kawei pa kawei constituency 1337.5 lak. 1337.5 lak. Shi snem. Shano ha ka san snem, shano kane ka pisa ka don? O, pyllait khubor ba pyllait 300 lak ñion kane ka jingbha. Kam dei ka jingbha, kato ka dei ka hok ka jong u paidbah. Dei namar kata ngin dei ban tip kaei ka hok ka jong ngi, kaei ka kamram ka jong ngi. Kumba long mynta kaei kaba nga leit mynta nga leit Mawlai. Khynnah samla, wa pisa ki ai kine wei shim beit pok pok ka bud ha u prah beit ïong. Kata ka dei kaba ngin sdang nangne shakhmat, nangne shakhmat paidbah phi ai pisa shim beit ong khublei shibun. Tang ba wan leit pan hi, pan hi tam ju dei. Ban leit pan pisa hi tam nai, phi wan ai ong khublei shibun mo. Tang ba ka bud ta ha u prah. Kata ka dei ka jingkylla kaba ngin wanrah. To ngin ïa pyrta lang lai sien lai wat ha kane ka por. Khnang ba kan rung ka dohnud ka jong ngi, ka jingïeit ïa kane ka seng kaban ïeng na kata ka ri bad ka jaitbynriew. Ha u prah! Ki nongïalam kiba don ïa kata ka jingthrang ban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha bad ban ai ïa kata ka lawei kaba shngaiñ na bynta ki khun ki kti ki jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ba la shisngi ngi la rai ba ngin leit ban ai ïa ka shithi sha u Chief Minister. Kata ka shithi ka jong ngi ka shu long beit tang ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh mardor ïa kine ki kam thungkam mynta. Balei nga ong ban pynsangeh mardor ïa kita ki jingthungkam mynta? Namar ba kat ïa kita ki samla wad kam. Hynrei kumba long mynta man la ka taïew ki pyllait ki post, ki khot interview, namar balei phi la i ki samla wad kam ka long kumno? Ngin ïeng ban dawa shuwa, pynsangeh shuwa ïa kane ka jingthungkam, ka jingkhot kam. Pynsangeh shuwa ïa kane. Kata ka dei ka shithi, te donkam ïa ki paidbah namar kata ba kin pyni, ba ki ai ka jingkyrshan da kaba ki wan ban ïasynran lem. Te kane ka por kum ki nongkyrshan bad bun bah ki paidbah nga tip sha kane ka dong ka thaiñ ruh, o ki ong ngi la ïa kwah ban ïa u prah, ngin ïa sdang ïa u prah. Naduh mynta ngi la sdang, ngi la sdang naduh kine ki sngi. Ka jingïaleh ka jong ngi pat kum ka party kan sdang naduh ka MDC election, kan sdang na ka MP election. Nga ngeit ba u paidbah mynta un da ai jingsneng ïa kine kiwei pat ki party. Ngin synshar marwei hapoh KHADC, ngin pynjop ïa u MP candidate ha kane na ka Shillong Parliament. Wat nym shah ïalam bad ka jong ngi kum ka jaitbynriew bad ruh ba ngin ïakhun ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew.